Kumshi benta ban kenmau burom ya uba sabat hani lingdo bam kuai hadwaru blai ubadai udukhat bapura joka KSU nongpo circle ubala khlano haka pratar ujemang arja khat phra ka KSU nongpo circle kala penong ya ka lempung le kai bol ya ka bala ai kerteng kum ka late sabat hani lingdo football tournament kani ka lempung le kai bol kala poino shaka bakut mentaka sini ka khat wai terik ujemang arjar arpu ar parhakani ka lempung le kun final hapdeng ka rong mesek persha ya ka umden hamadan shnong saidan haba phai shaka jinge kun final hakate ka sni hapdeng ka rong mesek persha ya ka umden ka jinge kun kala long ka ba khoi bat shong shit bha bat naru basdang ka kelas step hadu ka kelamet amsham dan bayo ban penkhi ya ka jar bat haka kut nakalyang ki referee ki larai ban penlong no da ka jinge shoot tie breaker de haka jinge shoot tie breaker ka rong mesek kala la ban penlim no ya ka umden da ka sao ko lalai bat ra sundan ya ka nam ladu jong kate ka lempung bat kum ka ladu kala yo khur ya ka song pisa ka balai po hajar tengka rengkat bat ka trofi ya kate ka lempung lawan bat penha perda da uba byang bor paliar vice president ka KSU Sengkeme baru ba Ferdinand Kharkamni president ka KSU North Khasi district kum usumbut kongsan haka jinga dan lang ginong yalam ka district nongpo circle bat ki bahiyeng hasam jong iba sabat hani lingdo ya ka jingla kai babatam ba kini ki saudong ki hep ki barit ki bodon hangne kin shim yak luksa ka batam na pi bat kin sasdang pat ya ka ta ka joni ka joki bakin long samla ka bolong lang bapi bat klem na klet ru ngai kublai kerpang e ya kinong shnong jok shnong saiden ki bodon nadu ka pasdang ki bai mse mi ni kun samla ki bela kai bat hadu mata mende bat ngan shong yi piru ba kani shnong saiden kam dei shu shnong ka ba dang thamai nam ta jonga ngala juan na por shpor bat hangne nga so bat phla bos nem arjasan ha ka issue jong ka embus meglia board of school education ngala domenta ban yo chakari shene hatgi por bat kadai ka shnong ka ba kino shnong hi ki pdiang nga bat ngala ru ban yakun hatgi por ban perlong ya ta ka jing ka issue jong aseng banginyo e ka headquarter jong ka embus hangte po shlong bat ngaso ban poi sa kapang usamla sabat ni lingdo uladon sausnem ka por jong u bola khlat na sla prothei bat ngi shim ga nek sinjam ban pelong ga nek tonmen ka ban kong e namta jong u kalong ba une usamla ulalen lade hatki por jong ka jingi ki railway bat kata di usnem aja khanyo arpnyo trek ubnai jemang bat une utau usnem ude usnem ka ba une usamla bat mga mangi balang baro ipoi bani syong sipo patok bat kumju hapo along namata bangnya ki bani persya ya ka literal ka banlong hangte hapo boni ban ngaso ban persya sipi ka jinga ki literal ka jongi ka dei kumju ka jinga ki ban persya ekta ki poye lani ki mender ki bon rung krak hapo ka jela ka jongi hakari ka be jongi mana yang pernah kira tu naik apa dia kita lah biar gitu beli baju kalau ada